kani kapur kuak ban pensai kani kawi ka benta ka ba ngayu i po news ka ba ong u ba PS udah nong pen kelumar po kahima bat u ba kuak long sim. Ating sim khima langren uba B Henry sim yong ulawan cakmat ban keno persya yo ba PS ndo bude nong pen keluar hapok ke hima ka bawat hadin ba lastang ban wan ke songsok ban nakaliang uba B Henry sim yong ula keno biang pa ke jingsha pentut ne pendek hau ba PS lingdo kadang yai beteng da ka ba ula keno ba PS ude nong pen keluar hapok ke hima de wat ban khang talai ko office ban omsha ban rung hapo hado banami ka huri hura Ngam dei khana lani usamla uba ngampuli ya ki akirus ngapuli ya ki akirus dong ke hima bat ngalak lendet ru ya ki akirus dong ke hima bat haba ngalak lendet ya ki akirus dong ke hima pidai bentip bahapok ka akirus dong ke hima la dep thok syai ba ngam don lenti ben long skim te balengan kwa ya ka e ga ba ngamla kata kata ke jubab ka jonga te haba Ukraine pada hang ni uang bangandi nong pen kelumar ka jubab jonga ka long ba ngini ai long ki nong pen kelumar lada pi pilek bi an ken mau ba ka hima langrin kam dei ka nong kenti simet ka jong pi ka dei ka nong kenti bat ka hok jong ukun u hajar jong ka hima bat pi keno ba ngi long ki nong pen kelumar bat pi kren ru ha ka tei ha ka ni ka video lani ha ka ni po ka news baong ba ngi wan khang ya ka office jong ka hima ha ka khat santarik April arjar pun riu ka jubab ka jonga ha ka ni ka por ka long ba ngi klam khang bi an hanrei ngi khang rengkat ka jingdon ka jing sakhilang cho magistrate rengkat napo ka police department ngi khang hadin bangi lap ba uni ubriu acting sim ubala saweng no la sa slot no ka syuki usdang ban pen kelumar ki pajba bat usdang ban lek don bor da ka ba upen khan ya ka administration langrin rules arjar pulai ka section pra ka subsection lai ka ba ong kumne haba ya dei bat ki market lani ka jing auction ya ki yau ki hat ka ba keren shai ba enam don unu acting sim lani unu sim ubala ban ya lat na kane ban ong ai notice mentah kasngi bat auction la shai kasngi namala adap keren shai hakani ka ak ka section 8 subsection 3 ka ba ong ba ka hok chung kun u hajar haswa ba ka office jong ka hima kan auction ya kinuki nuki yau lani kinuki mar hima ki dei ban ai jing tip ka ba biang syaki pajba syaki kun gejar bat kata kalong dei ban ai jing tip khat san sngi dei ban ai jing tip khat san sngi dei ban ai jing tip khat san sngi dei bakren start manga hanrei ngakren kat kom ka ak rules jong ka hima langrin tak kata ngong ya uni acting sim ubala syaweng hakmat jong ki magistrate hakmat jong ki police department hakatei ka singkat santarik ngong ya uba kadai kani ka akor bat ka jinglong ka ba penlek ran yang kun hajar bangi yo sim bat yo acting sim da kem mapi ba pimnang ban pule bat ban tip tang ya ka akarus jong ka hima haba ngapen i yo magistrate katei ka sing magistrate usaki kata hawaj magistrate don ka jurisdiction ban interfere ya ka kam jong ka hima ka jongi namar ba kadai ka tribal administration subject hanrei kiwan hakati kesngi ban control yo kami kanu ka law and order situation dengan akhiran magistrate lada pi napok ka district administration P1 ban control ya ka law and order situation singaw bahasar ban pensange ya ka jing temu jing lek don bor jong ni ubriu maru penkan ya ka section pra subsection lai jong ka langrin administration rules arjar pulai ban pensange kenang ban laj na kinu jing kelumar ka ba kipat ba kim lak syak ban ong ba penken hi da kinong bat an ya ka an ka bala dap sna tu magistrate ukubur ya kata bat ula ong ya uni acting sim ubala syaweng bas ngau bah pensange ya kan ni acting sim uni ubala syaweng ula kula rakmat jong magistrate ba un pensange ya kata kajing auction ha ketika sengi den rei pause ngi lengok hadin ba ngi yo i ya kan ni kan ka ya kan ni ka bangi ni sakhi menta ba u acting sim u issue ya kan ni ka work order
bat katarik ba isu ka work order ka de khat san tarik haba hakmat jong magistrate ula dep kular ba un pensange ya kani ka jing auction henry im pej uthok ya ki magistrate uthok ya ka police department bau ong ba pensange ya kani ka jing auction ya ka marhima ka khat san tarik bat henry sop ulit aiwai ya ki marhima hapuk ka yeng jong o tega ai ka benta ka pangakwa ban kentok ang ni kalong ba ki marhima kim dei ki nong kenti simet jong o ban naduk meno ban ong ka yeng jong o dei ka jaka lani ka office hima ngakran nang ni ka basai kalong ba pila ban lek kat bamon lani phimla hiru wat ban lek kat bamon ya ka lok ki kun jong phiru ti kumno phimut ban lek kat bamon ya ki marhima kali ka properties jong paj ba ka bau kunu hajar udon ni ka hok phimla ban penkan ya ka an ka bla don lupa hapo jong ka hima kumno phi nut ban thok yo magistrate phinut ban thok ni ka police department but ka kham sai susu kalong ba ha ka te ka si khat san tarik uai ka work order ha ka khat san tarik ban auction ya ki marhima kat bangi ngiyo ya ka ne ka notification la ni ka notice ka order ka ba mi na council ka ba kalong kum ni ha u acting sim Langrin Sim Ship Southwest Khasi Hill District dated Shillong Khatsan April Arjar Arpulai kapang kajing aiwai ya kiyau jong ka Himalangrin nam ta usnem Arjar Punriu Arjar Punyau kasiti napi kaba dated Khatsau Terik benai basau Arjar Punriu to ngap ya kaneka siti kaba wan napok ka council ngap ya kaneka siti kaba wan napok council sim kat kom ka siti bala kedau haneng da kanila ptha yanga ban pentip sapi ba kat kom ka rules pra subsection lai jong ka administration of Langrin's imship rules arjar pulai bat kumju ka section khatway subsection iway jong ka KHADC establishment management and control of market regulation khat khandai spa nyapu khandai kala kadau shai ba phidei ban aipor khat san sngi shwa ba phin aiwai ya ka yeu ka hat jong ka hima kom ta la hukum ya pi ba phidei ban sange shwa ya ka jing aiwai yeu ka ba phibu ban penlong ha ka khat san terik nai basau arajar arpunriu kani ka dei ka hukum ka bawan lengba deputy secretary of Executive Committee jong ka Khasi Hill Autonomous District Council kabawan ha ka khatsan tarik April Arjar Punriu kani kadai ka siti kabawan na po ka District Council omdai ka ba shu batai start manga omdai ba shu batai start manga but la issue kani ka notice daw Deputy Secretary jong ka Executive Committee jong ka KHADC dengan sel lengo ba uni acting im uklam buram shu nalor ba u thok im pej ya u magistrate ya ka police department mentah u yu rojru ya ka hok jong ka council ha ka ba umburom shu wat ya ka order ka ba penmi da ka council uklam burom shu ka council ka klam sai u ban aiwai ha ka khatsan tarik benai basau arjar punriu henry sub ulit aiwai hing lejong bat kani kadai ka work order kum ka jing pensisha kani kadai ka work order kum ka jing pensisha bat nakaliang jonga ngalayat sakmat ban ai ka complain service council ban ngala atas lang bat ka notice ka jongki nga atas lang bat kani bah kani kadai ka jing pensisha ba pet kile bi anya kani namar kata pikeno ngadai UA bangan nut ban khang ya ka office hima piti ban jubab ma pi kanya kata ngadai UA manga ban nut ban khang ya ka office hima kamut pidei u ta u acting sim u bawa bom don ikhtiar belai pi ailat yang ikun hajar haduk ban syak khang ya ka office hima handai ka ai ka bangakwa ban kran ka ni ka por ka long ba ki jing kentho bat ki jing keno jong ni acting sim persya nga nakaliang jonga ngam kwa ban entertain namar ka sujrong kai ka video lut kai ke internet jong piki perlok kinong pet kinong ngap nakaliang jonga batai ba ki points ban nakaliang jonga ngam don kam ban atak la ne ban entertain ya kita ki jing keno ki jong ringa kren bit tik ta ka points ka long ba haka khatsan terik benai April arjar punriu hakmat jong magistrate hakmat jong police department uni acting im ulap penbena ba kajing temu auction ya ki market jong ka hima la pen kutno
bat klaim ya cakmat dan rei ule asap sop uyat cakmat bat lapen scam ya kata da ka order jong council ke dated shelong dated khatsan April arjar pun riu balamana bat lamaham lapen bena ya ka office hima ba kanum don kejing auction marhimah khatsan terik bat ya kata lapen bena da ka council bat kabangisnya lengok kalong ba na luar ba council ka klem ai approval thamai u kumnu unut banyak cakmat kani kadi kejing yurot ya ka hok bari ka office jong council ban nakaliang jongi kom kita ki samla ki balong volunteer bat perman ya ka bit ka biang ya ka baha kamiat bat kom juru baki an ki ada don hapok ka hima kim dei bat sakta dalai leiru nginom island bat la dapi yat sakmat ru ngiru ngin khanglat ya kata ngiru nginom island ba pinyat sakmat da ka lenti ka babian nginom island dalai leiru ba pinyat sakmat da ka lenti ka babian ba pila song tu hiru balada pilek kat kom kalinti jong ka an hatungi don hok semo bat nginut semo wan khang tala ya ka office sima nginut ban khang tala nginut ban ka lenti ye pi pa phin rung hapo ka office sima dei namar ba phimyat kat kom kalinti jong ka an ka dei ka an lada pidei unong bat an ru phimla ban pen khan ya ka an bat halor ki jing keno jong uniu acting sim ba ong ba kita ki kamkis kita ki AGA nakaliang jonga lani kita ki jing withdraw lani kita ki jing let I comments nakaliang jonga ngamso don por ban entertain namar ba ki batip kitip khambha ya kata rei ka ai ka bang haskwa ban kentho khatu kentang ya wai kalong ba uni u acting im brilliant Henry im yong u bangi let shaw ya u na jakarep sok men ken bat ngi pensyong ya u ka khat acting im ajar pulai hadin ba uyoi bat ulet sei sop ya kapisa ka bakot arklur khat sanlak ula sedang klebit ula thap lambit tepi mentah bat mentalele hadin mengilaya ki bat ngislot ya ka syuki acting ke jong u mentale ula lamwir pin pet bah ka kum kren kar kum khana ke jong u pi itu hi ula lam vir har kum badai sau snai tang balik kum no la lej shaw ya una jakarep wan ya lam ya u sakasuki kataru udang lek kam kai kum kita ki sim ngi yo takadaw ngasau ban ai khublai ya ka council ka bas nut ban shim ya ka rai ban ong ba kum ya kini ki judge acting sim lani kum ya kini ki no sensar na lor bum tip ya ka an nalor bay lek persya ya ka office bat nalor ha ka lek sop ya ki kam butu kala nut ban shim ya ka rai ban ong kenjat ya kum kini nasau ban yaro bat ngi aingu yo blai ba ngi don ya kita ki nong yalam ki badon put council ki banut ban shim ya kini ka senjam bat ya kini ka rai ban rat bengkong ya kini ki kam bomlong ban nakaliang ji kum ki samla nginom ailat ya unu ru usim lani u acting sim ban ong ba phin wan syong hakasuki bat phin le da kabor bat phin pen khan kat bamon ya ka an dalai leiru nginom island bat dalai leiru kat ba ka office jong ka hima lani kat ba ka council kampat ai ya ka approval ka bathamai ban auction ya ki marhima jong ka hima langrin bat kat ba ka office jong hima langrin kat kampat penbena khat san sngi haswa bangi kun ki hajar ngin yo jing tip bangin yo ban tap tentar ya kata nginom ailat ba unu lane kanu ban ong ban le kamtrai ya kino ki mar hima ibadon hapok ke himalang rin ban ong ba kadai kanong kenti ke jong pi lada kahok jong kun hajar jong hima syak khanyot nginom ailat bat uni uba tawe ke jingkuluman nalor ba ka council kala maham ya uba umbit ban aiwai ka kasanterik nalor hakmat jong magistrate ula kular hakmat jong ka police department ula kular ketika singi kasanterik bat udang nut ban yat hakmat ladan mi kanu ke jingkulumar uhap ban bakli bat ngatarai magistrate ka police department ka badon hatu ngiru kisngotu ya kata ba kin shim
ya ka senjam lane ya ka nu karai ban ong ba pantem ya ki bakum kita hapok kanika imlang ka salang lane hapok ki dong ki than ki jongi na kaliang jongi ni penrem ya kanika jingle ka jong u ka ba uyu rot ya ka office jong ka council ya ka jing thok jong u ya magistrate bat ya ka police department bat kum juru ya ka jing lamler ka jong u ya ki kun ki hajar na kaliang jongi ni yang persya ya ka nu ka kam ka balong bian bat ka balong kta ya ka hok jong ukun u hajar jong ka hima bat lada usngau tu bana kaliang jo ukhlem le ya ka babakla ngatharai ni ngimdon hakabor ngimdon ya ka authority banginut ban khang tala ya ka office jong ka hima nginut ban khang tala ka office jong ka hima ka dei namar ba le bian khle biet bat ula lamvir na kaliang jong ni hab ban yang persya ya ki bakom kita namar kata syabangan penkut kalong ba uniu acting sim ngam kwa ban bun ketin namar kan sajrong kai kalong nadu ba ulai sei sop ya ka pisah ka ba kot arklur kat sadlak ula lam tabit na du tu kepuar mentah lelei na du bala syaslat ka syuki ula lamwir te ngangai bagi perlok kila esai ya ka e gijing pensai ka jonga bat na kaliang jonga ngam kwa ban pensai than ya ki e ki ba ukentho simet lane ukentho ya kaseng lane ukentho ya nga handai tang katahi ka wei ba dalelei ru kat ba phimpat penyat haka lenti ka badai kat kum ki aks ki rule jong ka hima phinumla ban trikam bat phinumla ban ya shakmat namar kam dei ka hok kanong kanti ka ba ime ipa ipensle ya phi lane ka dei ka hok nong kanti simet jong phi rei ka ni ka dei ka hok kanti kanong kanti ka jongi dei tang ka jong phi kublai shibut